Ka tamasa nyang plang ka bashi sengi hasnong saumat hajan tersat is kasehels kelakut no haka arpau santarik risau araja arpau lai hapudeng kajing shongshit menta ka sengi galong ka ba shongshit bha bat lai I baki breu kilaya bang bat kthas ngam ya nyang plang namar ba ubang bat klen bha yakni ka tamasa la penlong ka senjuk hima arliang wa umnyam welfare society haka sien ka ba ar kumba arpau kilo unyang plang la yok khar na ki plang banwanra shakani ka tamasa hagati ka jaka uba jumi tang hakini ki ayom sanrai bat uri no hapo khando ban kala nyanglong haki weipat ki benai shwaban bam yu nyang plang kilapan khoj dak bakan ru kumba kan ru ya usok plang ban khoj utreng bat sasdi sashat kibreu ka than saumat hakum kini ki por ki ju penlut por khnang ban tam nyang plang bat shat ban ta ja namar ba ubang bat usngam bha hakata masa nalor ka jingdi ya ki nyang plang ki balasdi bha ladon ru ki jingale kai kum ka mau point kajing yat sarong jong kilong kemi ya karyam khasi tanrai nalor ki jingdi ya ki marbam tanrai u chairman ka society uba tambor lingdo ulaya thu ba ya kan ka tamasa la penlong ban penne pensa ya ki nyang plang bat ban pen sengu thu ya ki pat ba ya ki jinon kam ban penne ya kamaryang ban kiar na kajing thang plang namar ba kilapan yap lut ya ki nyang plang hakane ka sengi kumba arpau kilo unyang plang lawan ra ban di hakane ka tamasa bat ya kani lawan ra ki dekhot jong ki khandru tali ki self help group kaba kilaya don banta ban penlong ya kani ka tamasa shi banta ban kentiu ya kayo ka kot jongki na kalyang ka sarkar kala ajing arab kumba arlak tingka na ka Meghalayan Age Limited na ka banta kani ka tamasa ha kani ka tamasa la don lang ka deputy commissioner ka SK Sales district ka kong Roset Mary Kurba na lorki wei kumno kalong kata ka mapimat lang yang plang masuk bang kay katis og bisom no ano ka do bang bang dan lagi plang siapa kadang bang senyam situ dan plang siapa plang siapa plang ông cầm tâm một bề chính bam mà nghỉ sạch bam nó đôi đồng lông khăn nặng đó mà nghỉ im cái này cái snow này cái thái mà nếu nghỉ yo si sin snem cũng nếu nhang cái vật nó độ por khăn nặng và độ por mentah nghỉ sạch melien vậy bam bam này man cái snem vậy kalau yang plang sedang sang moj sudah jur soba teknik di dunia kan benayu sedang bani long sedang kilo tan ini coba tuh uhe tang kadin sama cibni semacam nar lalai kita lu akalan yang long dah lu arung nak cendeu lu akalan yang long lah bunda ru kendam on lak nyawang musuh nah boleh founding chairman ka senjuk himal yang wakna mapang university ni ka sengjungi ka don kinong mikmat na kisma menteri pop public ki nong ki bangi penyai ka ni sepekam ya ka hasil community that plus project but ka we ni ki kam ka bangile ka long ban sumar ki mai mariam baar ka long ban yo ban video yo kot ya ka jom ki video balai ni don ru ya ka tourism jadi kelai di department mengidon di pentekam bat kadeka tourism committee nado musim senam las dang bande yang ke kam ke kapam yang klang festival baka himalingyong kalapan pau yang kejing so lakloi jengki banyak trelang bangi ke kunta yang yo ban sedang ke musim senam angka apun lai terik deng oktober bat mentapat ngile ke absan terik namar musim senam ngilapa ini yang klang bun kila do no te namaki ne tang ba alai kayo tekani ke por bangile kani si ke ke badang biang ha bangi yo sibus ka kubor hang ni kalong ba mi pelong ni ke bang yang plang festival ke ban concert ya ka lane ban sumar lane ban ple ban sa ya kamariam namar bangi lap ha ni ki drum ka si dungi bon ba ki jaka plang ni tunan si bre ki thangkai ya por men plang ka jing thangkai ki lung ki wa pade pelong ban teng teng kan poi se du klau ki lau ba lau san ba teng teng ru ka pelong ba ru ban is ki lung ki wa ban isi kena ta ka wi ong ba dak balik kemni ngi res ngi pen pau sa kapre pan kerpat i nong song sinong rok ba kini ki plang ni ki lom ki wa ki kena ru ki dei hi ki benta ja kamariang aba ki knyang ki ba sa kalolong thapali ban pemroi
ban penikmat ki don mata ke kum tangi khot yang di trilang bengem dei ban phang kai ki jakap plang lan ki madan madia ban ka baar ba de ka long ba ta ka bangi pelong ni ka bam yang plang festival ka long ro ban pije keduk ki SG bro khai boni ki long kemi don belai wan ban simta ka ban ke simta ban ti lan ban set i set ra jong ki apa ki yo ban bam ban pen so tho lan ban pen sha jak ba thai ba ni ki khasi long ki brio ki ba ko tak ya balai nên là cái đào bên ba mình chỉ ba mà chồng. Luôn bao long phlang thì đoan mặt đấy. Thằng sau em. Để cùng cái này phlang. Chỉ ba bên tông khang Sudan này kỳ đơn bạc bên gì Em buam bay tông khang Sudan này. đây theo ban tông Sudan Tang cái này phlang. Phlang jam lom sudah kembang đấy. Marus doan bay tang sekin jalang tuh nggak. Sabadon phlang jam ki phlang kita phlang malaru dah. Ke Lisbon.